Ngai ka blei phi ha ka kerteng ka thiang tam ka jong thrai Jesus Christ unong pen em ba e chungi sa jisien pat tungi ni pusan na ka tien ka jong blei pa ngi pule na ka gospel ka jong Yohanes ka nong ka ba khat ar ka khat ka ba ar pusao ka kentien ka bong shisha ngong phi lemda iwe isambai keu ida ha pa ka kendo pat ba iyap ita iyai sa marwe henry lada iyap isay no bon kiso ujisu kristu ay dagan nuksa haga bayday bat ka jing ikay sipang ka jing haga ni ka pertay katagalong kumbaw sumbay unumla iya ka ban penmiso lemda uyap shuwa usambay uhaban yap no kajinglong barim jongo kanang iya ka ban penmi iya ka batmai bat kumjuru ban penmi iya kiso bat bansan te kani kalong nuksa na ka banta ka jingim ka jingiru palaringi ko ban long ki basaiso aga hima ka jongblay ni haban yap shuwa ni haban yap shuwa ya ka malade ni haban yap shuwa ya ka jingkwa jong ni ka do kanang ya ka bangin laban pen soba yo blay tang hagar khot ka bahadien jong ka ni ka kentien uji sukras uong utaw ba iet yala ka jingim undo no ya ka utaw ba isiti yala ka jingim hagani ka perthay unrip nem ya ka sya ka jingim ba pam jukot ka jingbon jong ni ka kentien ko try kuran kalong pangin yap no ya ka malade pat ngin do no ya ka ta ka jing iet ya ka bagani ka do ka iet namar minta ni haban penpai ya ka do no ka jing shau blay ngiran ka man ai ya ka do no ba ka jing shau blay apni crunch pang ka do no ka crunch pang ka jing perkhat ka bajilio jong brio habangi IT yelade habangi pendam yelade sya man ka jong blay ngin hap ya ka ban lenno yelade khnang ya ka bangin la ban phlayo trai uji sukres ulada ban kan lepa baka lenti ya kum ki khon ki jong blay kare ka bakem kam dei ka baklot ka bamut kam dei ka bangila ban nyai halaga jong ka man kare ka lenti ka bangi haban pendam sya ka man ka jong blay kumba uji sukres udana ni ka perthai shimla jet ban le ya laga jong ka man andre ula jet ya ka ban le ka man ka jong pa kumtaru ka jingim ka janga ban jong pi ilong kumuli usumbai rangi ko ban sei so ya ban yap no shuwa hakni ka singi ban banta ila ban kili ya laga jong ka jingim hatu kamalade kala yap na em hatu kata ka jing ye ya laga jong ka jingim hadu uput bala khanglat no ya ka jinga dei ka jing ba blay hatu kata kala yap na em ada em tu ai ba kani ka singi long ka singi ha ka ba ngin penyap no ya kani ka malade ka jing sarong ka jing kwa brai kai ka jong ni ka do ringin jet ban le ka man ka jong blay uji sukres ukhat yang abat ya pi bangin long ki senran ki bashisha ki jong u da ka ba pendam om shaki brio ningkong ya ringin pendam shakaman ka jong blay ningkong ya wala da ka long ka ba ya ringang excam nama ka dei ka jing ang not ka jong blay bangin le kumta gang excam banga kerman bu blay hi un ai ka jing ai ha ka jing em ka jong a bat jong pi kanang ya ka bangin la ban pen sngo ba yau try banga excam bangi lenno yelade na ka ban tau try nginum du nong pen ban gin yo shibon
Jesus Christ abola IT no yelade hadu ke jingyap shim do ai ande hadien jong ke jingyap la penmi pat je u par ka don ru ke jing kentiu ya ke keteng ke jong halo ke keteng baro kum taru kan jan la ke benta jong abat jong pi la dangi la yap no kani ke malade ila bu yu try ke cat ke jaka ke balor ya angit scam ublay urkur khuingi hakarukom ke kerpang te to blay ka jing so lor kat berpien ke sengi bar ko we perwanum klat leu ie je pi kumba pilong amen.